Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka durki ha ke social media kalapan I dagi pongut ki kena skul ki bala syaptieng bat ele banyada ila di ne kejing tua kat baga kendo kadang ki jur hadin ba kejing ki ujuma bajur kalaja ha kapor baki skul kilas dang ya kesnam pule bat mai ki wei pat ki dur ki pen I ya ke Tnum jong ke skul he ki bala hap kat ba ki kena skul ki dang yang lan Shabar jong ke madan ele kai jong ke skul Maha Yahe Elementary School ha Barangi Kilalak Matila Daveo Occidental Kumban Shukdo ka Philippine kala shakta jur ha ujumai ubakot shadu ka hinyo point pra magnitude ha kapor hinyo lai hinyo min step ha ka balawan ra ka jingyap sha lai po armut ki brio ka te kathan ka pivols kala bu jingken ya ka te ka jinja kum ka magnitude ka ba hinyo point not Shwa ban kentiu ya ka sya ka hinyo pon pra ka bajur bat ka balapan long ya kate ka jingknyo jumai ka baklantam banja ha Philippines nadu usnem sya ja kandai spa kandai pau ringkat bat palat ar spa ngut ki bala mensa wat la ki tanan ai jingirap ha ki jinja basosi ki maham baki jingmen sao ki la ban nangkiu kat baki kenhon palat im kindang beteng ban wat ling ba ki jingtei ki bala tua ban julur